To hakani gisnginga sngongo bahayo try. Basta sisin pat kum ubriu besyakri ublay kat bala nga persyangi gaban. Wat ia ke kemat ke jong blay bat ban pudi ke Bible. Ban sngap ia ke surga jong blay. Bat ban syak skor ke bau kwa inga bangan keren. Bat hadin banga pudi ke Bible nga persyangi gaban duai ban le ege banga julek malaga sngi. Rangkat bat ke jing kit kli ia gaban hikai ke ketien ke jong blay. Nga aingo yu blay bangala ban wanra biang syafi ke ni ke jing hikai. Kabang ada ngech kemba sasisin pat kini kan yarap ipi. Bafinla ban syakri yu blay ban kanong ke jing mentoy ke bakrau. Ia ke jing im ke jopi kat bau blay dang bu ingi agni ke pertai. Nga kwa bangan keren mentagisngi syapang ke Dohnud. Bat nga ai kerteng ia kini ke jing keren jonga Sumar baha ialah ke jong ke Dohnud. Sumar baha ialah ke Dohnud. Kata kadai ke jing keren jonga kabanga kwa ngan peni pinang ne. Piga Dohnud kadai ke jaka kabadon kam tam haka jingi day jangi baru blay. Nama pinda puli naga Bible ublay dan interest ya ke eke bangile syabar. Ublay udan interest lani udan ke Dohnud lani ke jing sengat nat. Tang ya ke eke badan haga Dohnud jangi. Kuangin syakri ublay ya ke banabar. Kata kadai ke banga kuangan syupin kan mau ipikum ke jing lamprang. Balai nga keren Sumar bahay la ke Dohnud. Namar lada ke Dohnud jungi. Kamdan jingi day baru blay. Kamdan jing mentoy. Wat lada ngi syakri yo blay kat nuru. Ngakin mau ya ketu ke ketien ke bau blay blay keren haka por ke bajit siem yo David. Ketu ke ketien ke day ke bapinum day ban klet. Aga jingi ay dan tiga jong pi baru try. Mangane mapi tangin klet ikut ke ketien. Nama ada pipuli nang ni nak kitab Samuel ke benengkong ke nang ke bakan rio. Habau blay ulakan riak na usim soal baru ujiat naga yeng jong Jesse ban tung sim yo way nak ikon rang jong Jesse. Hadian bala peniang baru nyongot. Blay uang yo Samuel lagi ni ketien. Tapi pipuli nak nang ke ba kitab Samuel benengkong nang bakan rio. Kedekhat menyew ang nreu try ula ang au Samuel. Wat kami ia ke khmat jong ulum ni ke jingjrong kerenyang jong unamar ngalakan taju. Namar ublay ju kami kuma kami ubrio. Naba ubrio uyo i tangi ke dur ke basyabar. Henry utrai uyo i ia ke Dohnud. Ojo klet ia kata ke jing imjofi ngan repeat ia kata bun sien. Ublay dan jing ia day pet yangi bau pet tangi ke dur khmat jingi ni ke met jingi ni ke appearance jingi ublay pet ia kata pet kwa pet ia kata. Udah I think yo Samuel ni ulamut ban pensles im yo way ni ki men ki jong David ublay wang yo wang me yo itang tangi ke khmat jong ulum ni me yo itang ke jingjrong tangi ke rinyang tangi ke personality ke jong brio. Hari walit kelat ke ni Samuel nga de blay uba yo ke Dohnud. Nga de try uba yo ke Dohnud. Hadu mentagi sngi nga kwa ke ni bangan de keren ba. Bala da pikwa ban syakri yo blay. Bat bandan ke jingi day ke bajan baru blay. Na syakri tang ya ke eke banabar. Namar mdan jingi day baru blay bat ke banabar. Ublay ukwa ya ke Dohnud ke besisha. Ublay ukwa bapin iit ya udah ke Dohnud. Ublay ukwa bapin nget ya udah ke Dohnud. Ublay ukwa bapin duai de ke Dohnud. Ukwa pin ruai de ke Dohnud. Ukwa pin lay de ke Dohnud. Kwa ya ke eke banabar.
Le no ei la dangi le ei ka bagi briu ki la ban yero. Nreu bleu pet yoga donon. Ka ei ka intention jonga donon. Ka ei ka jing tamu jonga donon chopi. Tingin ni pet siya ni ka jing hikai. Da ka banga kwa ngan wan rai ka ni ka ktien ka banga ay ka teng sumar baha yala ka donon. Pitip nga shim yoga ni ka ktien. Day na ka ktien ka jong blay hi. Kataka day na ka kita proverb. Kalanang ka basaw. Nakadukhat ka ba arpo lai. Nga perkhat ya gani ktien agini gisngi khamta menta bang puli gani kaong hagal nang ka basaw kadukhat ka ba arpo lai kaong to rikhop yala ka donot da ka ba sumar naba naka donot kiwan ki jingmi jong ka jingem kataka dai kabangimla ban weng kataka dai kabangimla ban ong da kumui pat lada pi sumar baha ya laga donot daka bada sumar baha kan mi bet ke ega bakraw uong naka kiwan mi ki jingmi jong ka jingem ai kanika ktien kan shong tan rai haga donot chofi but day naka donot kami ke ega bakraw ublay kwa ega donot chungi kwa eke eru ublay kwa ega donot chungi naba naka kiwan mi ki jingmi jong ka jingem nakad mau yu jisu bo ong haga testament ga batamai na bin puli na ga gospel ga jong yanis kal nang ga binyo nakad khat ka ba laipo nyo ong ti haga singi ga khat do singi ga khrao jong ga jing khwai ni au jisu la yang la pata la da no no ru usliang usliang ai bon wana nga bon di ru jaru ba nge nga kumbala ong ga jing tho ki wa umba im kin ye tu no na ka do no jong u day naka donot ki mi ki jingmi jongka jingem wat haga testament ga batamangin siya pa isya ga bakham jaliw la siya ga nisngi renga kwa bangan pen iya ga ne ba piday ban sumar ban pikir ba yala ka jongka donot naman naga donot kami ka ba kraw bat ladangim sumar ba ya ga donot ka Bible ka ong kumne haga gospel ka jong Matthias kalanang ka bakhat san lada pipulin na ga khat ka bakhat praga ong henrei kita ki eru ki bami no na ga sintur ki mi na ga donot te kita ki pentinget yo brio naba naka donot ki mi no ki jingmat ki babaman ka bapeniap ka baklim ka bakai kan tai ka bato ka baskilam leer ka bakran ben degini ki ki bapentinget ken yo brio en rei ban bam da ka ketiga baklem tet kam pentinget yo brio fi ki farisi kilong ki le ayu da pipuli ni lenong pilap bagi farisi ki sedang ban wo nia ya ki senran ki jong jisu namar bakibam jalani kibam jingbam klem the tet yala kikti kidabat ikataga rukom pateng la pateng bakibam klem the tet yala kikti baru jisu na ukraine gane uang mdei kabarung haga sintur ka pentinget yo brion rei ta ka pami na sintur ken kata ka pentinget yo brio bar binda puli nang ne uang da puli nang ne uang kita ki eru ki bami na sintur ki mi na ga do not pila da pim sumar bahaya ga do not ka bami na pi ga dai bet ga jingyaw la da pi sumar bah kin wan mi ki jingmi jong ka jingem na ga ta daw man ta ga sngi nga kwa nga nong pi hakini ga por ai ka do not jong pi kan dai ga pi sumar bah snap ngan yala mi pi sha ga bashai ba pin da shai kadar ngan pni fi na ga bible hat ngi krene ga donot ngi de ban sumar bahai ga donot ngi de ban pej bahai ga donot ngi de ban e juble ga donot har shangan pni fi ke ga donot kat kum ga bible fi de fi puli na ga bible na ka shiti ka jong wapsul paul ga butho shi gi tesalani ngan puli ga lanong ka ba ka shiti ga baning kong tesalani ga nong ga san na ga khat ga ba ar pulai wapsul paul utho kumne u blai ka jingsuk ma uhi un pen khot phare phi
Batu ai ba on Sumar kendang. Ya ka mensim, ya ka jingim ba de ka met jong pi shitali klem jing ram ha ka jingman u Jesus Christ u bo try jingi. Uang Sumar kendang. Ya usdang ya ka mensim ka ba aro ang ka jingim ka ba lai ka de ka met. Ka ba mut ba u brio ladang kren ka ega dot not. Piap an sngaw tho ka ega dot not. Pin Sumar kum no ya ka ta ka dot not lada pim tip ka ega dot not. Na pen I feeling kot agani ke por agani bau blay bau tau yo brio u tau u brio bakin jamin sem kamat udan gamen sem ga im udan ru ka jing mut perkhan ka bangi tip ka kum ka bangi ong ka jing im u shong usa agani ga met ka balong ka ying shong ka jong blay na kwa ba pin shai ka ta ktien bau brio u dei u men sem ulong men sem ulong ka jing im kani ga men sem jong brio ka no miam ladau brio yap ka yap tang ka jing mut perkhat ka mut ka jing im ka yap ka te ka sol ka yap ka met ka yap Henry ka men sem jong u ka im bat nga kwa bangan pen I pia ga ni ka por bala da ka day bangin Sumar bahai ya ga donot ngi de ban sngot ho ya ga ni u ong kum ni a ka shiti ga baning kong ki korin ka lanang ka ban rio na ka khat ka bar pho ong na mala thiet no ya pi de ga dor ba tin na mal ka ta to penan buro mi play ha ga met bat ha ga men sem jong pi ki balong ki jong play Ukraine ga spirit ya ga men sem le pi puli ar korin ka lanang ka ban nyaw nakadkhat ka baning kong uong na margata bang idon kini ki jingkular ko ki hep tungi ni pen khoj no ila den ka jing pitinget ka do bat ka mensim daga penjanai ka jing khoj ha ka jing shep ting yo blay ukuran ang ni sipang ka body baru ukuran ang ni ka spirit pinga kwa ba pin sngot ho igani ba ba blay uthaw yo brio uthaw ag lair kom udon ga mensim ga ba im udon ga jing im ga bakran ga jing mo perkhan baru udon ga met ka ba open pa ila di sa kani ka pertay ka ba ngitip ba kani ka met ka day tangga ying trap bat nga kran men taga sngi ba ka day ngi ban Sumar bahai laga donot nga kwa pin buot ya kani ka ba nga hika yop hiklumar kumnungin la ban Sumar ya kani ka donot jengi ka day haga men siyam jengi haga spirit haga men siyam jengi pinapuli na ka Bible ka ay ka donot kat kum ka ktien ka jong blay ka donot kat kum ka ktien ka jong blay u Jeremiah de blay u bakran ngani how Jeremiah u ong agal nang ka bakhan nyaw khat ka bakhandai hadu shipongan pude ong ka donot ka kham shukar bani ki ek baro bat kalong ka basneo klem jinkerman u u bala ban itho yaka tang ba ong igini ki ktien pat khat ka basipo nga utrai ubayit yaga donot nga tenjo yaki klai kat ban ai ha wei baro kat bakum ki lenti jong u kat bakum so ki jingle jong u da pipuli yaga ni ga dkhal hangni piyo iba kat donot jong briu ga dai ga ba kham shukor ban ki baro kapasni u klem jinkermen u ubala ban itho yaka
Menyang ala puli vina ketu lenong ko bakhat san jong Matius khat bakhat kendai ba naga download kimi ke batala. Naga ta daw la da day ngi bangin Sumar ga download. Haga nuguru kom ngi laban Sumar ga download aba ka Bible ga on ka download ka kham shukor ban ke baro. Kom nungin Sumar ga ni ga download la ga day ga sneu klem jinkerman. Nakataka daw nga kwa bangan hikay pi ba pindup siyay. Kat no ki brio hagani nga pertay ki ba persyang ban rila di ban perkat ya ba ba. Bat baka doonot jang ki ganda ba bet bat ki persyang kat bala ban ya dai ki doonot ray. Ka doonot hi ganda ba syukar. U brio hiudan ka jing arsap. Apo ka doonot mdan batip manobat perkat tang blay ba yit ya ka doonot utip. Kumno pidan pi perkhat ka ay ka jingmat ko badan siya ka doonot jang pimdan batip tang blay. Bagan syuang baik kumne da ka basay ka dar man taga sengi compare da pi hok kat no. Compare da pi le rublay kat no. Ya ka doonot hi ka Bible ka ladam ong ka doonot ka ka basyukar. Ka doonot hi ka syukar ya pi. Ka ka baklem jingkermen ka ni ka doonot. Tala nga hikay man taga sengi nang ni nagkikita proverb kung nang ka basaw ka khat ka baar pulay ka baong Sumar bahaya la ka doonot da ka ba Sumar bahaya. Napanaka ki wan mi ki jingmi jong ka jingem. Kumnukin Sumar ki ni ka doonot ka balas niyo kat ni. Nakataka daw nga kuwangan paniifi ka ni ka par. Baga Bible ka krensyay. Haka kitab Ezekiel. Tangin ni puli nakadakhat ka bakhat way. Ezekiel kal nong ka bakhat way nga marbanong. Ngini puli ka dakhat ka bakhat henday. Kaongi gini kiktian. Bat ngan ay yaki kaway ka doonot. Bat ngan bu daga mensim ka batamaya po jongpi. Ngan weng no yaki doonot mau naga do jongki bat ngan ay ka doonot do yaki. Bagindup ya yaki anjonga bat kin Sumar kiniam kirukom jonga bak kin le yaki tikin long upat ba jonga ngarung along ublay jongki. Fi kani kadai ke jubab. Baka doonot jongi kadai ke baklem jingerman. La khaingi ke pop. Ni tay lu pagi brio ke batang sula khamhe kendiat. Ngila tip ke babahabat ke besneo. Bat ngila tip ya kabam de ndrei ke doonot jongi. Mau jisuang wat la da piklem le andai la da ka doonot ke perkhat ke besneo pila le. Nakataka daw ka doonot jongi kadai ke bamdan jingerman. Ay ngo yu blay baga nega kitab Ezekiel kal nang bakhat way khat bakhat kandai bo blay kularwang ngan ay ki daga way pat ka doonot. Fi la da piklemio ya ga nega way pat ka doonot. Bat la da blay klembo daga way pat ka mensim ga batmai po jongpi. La da klem wengi ga doonot mau. Pindang sa daga tu ga doonot ka bo Jeremiah wang hakal nang ka bakhat niyo khat bakhandai. Ka doonot ka baklem jinkerman nai persyang le replay nai persyang syakri play daga bapiong ngatu bakhoy doonot ngatu babay ka doonot ka doonot kadai ka baklem jinkerman ong Jeremiah ka don kami pipa pinuan sigani ka kitab Ezekiel nang bakhat way bapinda yo iya kata ka doonot ka batamay fitip uong biang ingani kiktian hagalanang ka balay pun riyo lalapin puli nakadakhat ka baar pun riyo uong ngan airu ka doonot tamay pibat ka mensiang bu tamay de ngan bu apo jong pibat ngan klaw ya ka doonot mau na ka do jong pibat ngan ai ka doonot do happy un weng no itu ka doonot ka bau Jeremiah wang bat un bu da ka ni ka doonot ka bau Ezekiel ukuren la da fiyo da ka doonot ka batamay
pin sa sngot ho baga Dohnud kadai kabangida ngila ban Sumarika. Fi ka Dohnud jungi kadai ga mensiam jungi siapa ka Dohnud ka dan sidi siapa jang ga mensiam jungi bat nga kwa nga nong pi dei na ka ni ga daw nga kwa ba pin tip ba nda habau jisu uwan siya ka ni ga pertay hang ta ken pin sa siyay ndaw jisu uwan siya ka ni ga pertay ukran ni ga kitien ga jang blay uhikaya ki brio uhikaya ga jing em jang ki brio but nda way unong hikay niya mo bakraw wan siya jisu haga gospel jang Yohanes kung nang kabalay lapi puli gani utaw di Nicodemus wan siya jisu baru jisu uong ya u direct bed uong bed na kaktiyan ka basay shisha nga ong ame limda kapat yu brio umlaban yu iya ga himaw blay o Nicodemus uang kumno laban kayo brio bula temen ulaban besut pat siya kakpo kakami jang ubat ban kayo u jisu itu shisha nga ong ame limda kayo brio na ka uman o mensim laban na po ka hima u blay ya ka bala kana ka jang ka do ka long do ba ka bala kana ka jang mensim kalong mensim pi bangin yo ya ka tay ka Dohnud ka bau Ezekiel uong nang ka bakhat way ka khot ka bakhat khandai ka bau Ezekiel u blay ukran la bau Ezekiel nang ka balai pun riu ka khot ka ba ar pun riu ka dai ka ni ka bau jisu ukran ni Nicodemus ka bala da ngimpat yo ya ka jing kapat ka ba nang mensim khot nagaktian ko jong blay ka Dohnud jungi kadang sa ka tu ka lanang jong Jeremiah ka lanang ka bakhanyaw ka bakhandai nakata ka daw lada pisyong sa bat ka tu ka Dohnud ka ba rim lada klempat pen kapat yapi asin fin da kapat kaya ka Dohnud ka batumay kayo brio bekenjaman saya mu betemai apa ka Dohnud jopi lapen temai yapi siapa nak kata daw kani ka jinglang Kristan jingi kamsong ya ka eru pi wat ka kitab probab ka bal thol pawat na do ka kitab berim ula da ong Sumar bahaya la ka jong ka Dohnud da ka ba Sumar na badai naka ki wan mi ki jingmi jong ka jingem man nga kwa nga nong fikum no bin Sumar na daga Dohnud jungi ka day ka ba snio ka ba klem jingkermen reu blay reu baha bau ayangi ya ka jing kapat u ayangi ka Dohnud ka ba tamay ngan pen iya pi ka ni ka ba ngini kren kam benia ay ka ni ka por fi hadu mentay ka sngi ngala ban ong shine ang ni dan shibon ba ki ba syakri yo blay ki ba klem sngot ho ya gane kabangan sa hikay fi kani ka jing kapat ka ba jisu kuren kadai kaktian ka ba jeliu ka ba kraw ka ba donkam kani ka ba ngakren siapang ka Dohnud ka ba tumay kadai ka ba donkam tama ka jing syakri blay lada klempat pentemai ka Dohnud jong fi lada pidang sa ka tu ka Dohnud do ka tu ka jinglong do ka tu ka berim ka Dohnud jong fi ka dai ka ba klem jingkerman madu blay dai ba yit ka Dohnud madai nak ka daw blay tip ba ka Dohnud jingi ka dai ka bomdan jingkerman uwan ban yap ka ding fna uwan ban ba ka pop jong ba jong fi ban uwan sigani ka pertay ban pen kapat yangi siya ka hima ka jong blay daw mensimu koy ba daga katiin ka jaw ngakwa agani ka por ba pin nganyalame pi siya gani ka bangan ay jingi ka pi kandiat man daga sngi nang ne ya ka Dohnud ka jongi kibriyo fi da pi puli bahaya gani ka lanong pin sa sngot ho bau jisu haba wan siya gani ka pertay pet ngan puli fi na ka shiti ka baar ki koren ka lanong ka balay uong iya kini kiktian
wa apostol Paul habut ho igane wang ni sedang pat bani ro yala de nengi dan kam kum ki wei shti ro shapi lani na pi kan mau ngapule shti ga ba ar korel nang balai ne do khat benengkong ma fi ken pilong kata ka shti jengi ga bala tho haki do not jengi ya ka bala itho bala puri regi brio baro ga ba pau shna ba pilong ka shti ukris ya ka bala 3 minute dengi ga bala tho om da sian re do min se mo blai ba im om ma gi do agi mau leng kniap andre agi do leng kniap ka Dohnud ken baru strong na ni wang ublay wang mlong bangini perkhat na la dia ke bangilong rega jingla jingi ke jingbet jingi kalong no blay ubala penbet ingi banong ki nong elap ke jutang ke betamai om ki jong ka dak regi jong mensiam maga dak apniap utaw mensiam upni ken fi kani ke de bang kwang ngani lam pi play jingmot ai ke jingmot tu pi kan shai ke ni ba ka kham labano no igi katuat ni ke de kham jeleo pi haba wasul pol Ukraine gani wang ngakhlem wan yet shui pi ka tien ka popila ban tho agi maulun kani am kamot popin tho agi tugi shifo hukum o ngawan ban kren shipi ka tien ublay ka bala tho am shu daga ktibri daga sia ra tho do man sim kho mde shu agi maulun kani am ndai agi do lan kani am jong Dohnud pi te Ukraine ge Ukraine shafang ka jutang ka batamai fi khambon ba gibriyo ngi klem sngot ho igni ge jutang ga batamai bon ba ngi shakriyo play ngi khle lang bat ki jutang ga barim ngi persyang ban ong ban ri ga Dohnud ban Sumar ga Dohnud ban bet ga Dohnud ban ngi perkhat ga Dohnud pinle ayu ga Dohnud la da pi klem yo ga jutang ga batamai uji suwan maniap aga ding fana wong ni kadmas dan kamen kapat yo brio balai dan kamen kapat knang bo unio yo ka jutang ga batamai ka ga jutang ga batamai ga jutang ga batamai ga dai ka ba uji suwan ban ai pigin mau jisu shimi ga jing khwai trai bar bu ba me ka to ka niam ga jing lai upan wane ka shi ga jing khwai trai ka ba ngi mentang ye bam bar wong shimi ga ne ku balong ka met janga ya ga bala penwet nam ta jong fi shiming ni ga khuri ga balong ga dak jong ga snam jong ai ga bangala punjaw nam ta gi pop chopi kane ga lai ga jutang ga bat mai da ga snam fi ndaw jisu penrong ingis ga jutang ga bat mai pilapin muddur ha ga bible ba ga jutang ga bat mai la ai lupa da ga jing thu lupa la yet khu lupa kade ga ne ba ki prophet ga testament barim ki de wat biang biang lanu kata ga jutang ga bat mai kan ja ki kwa bani don bentalang reki klemio fi pina pule wat u Jeremia u bakrani ganiru ushuyo u Jeremia ushuyo jingtim no play u yetho umne sngap ngan pule pet ngan pule na bible ke kitab Jeremia ko nang ba life way na khat ba life way teter sngap u ong kumne Jeremia u yo e prophecy no play uang hakmi kisngikin poi ong utra fi kisngikin poi kamot aga sngi ke jong u Jeremiah kampat poi fi dene ke daw la fi pule bible la fi sngot ho igene kan yarap fi uang hakmi kisngikin sa poi ong trai bangan tau yuga jutang ga batmai ba ga yeng Israel ba ga yeng Judaru ula dep keren le pau play ula pen pau le pau Jeremiah ya kita ki sngi ki ban sawan ki sngi jong jutang ga batmai ba da pipuli nang ne wang om kum kata ga jutang ga bangala thau bat ki kpa jong ki ga sngi ga bangala tin ki na kti ban wala me ki na ga Egypt kwa pinio ba ni ktin ya kata ka jutang jonga ki la pen ken la ngalalong utengai ki ong trai kurani no fite kurani ki kon Israel ba ga jutang ka ba yete baru Moses ki Israel baro ki la depen ken bat kene ga jutang ga khlem yang sho
Usaong henrei ka ni galang ka jutang ka bangan tao ber ka yeng Israel hadien kita gisngi ong try. Fi hadu mentag gisngi klem sngot ho. Kada fikiran ni ka Dohnud daga pidang yang ka jutang ka berim. Ka Dohnud chung fi ka daga beklem jingkerman. Hari try wong ye kita ka jutang ka berim ka ladep pen keng. Hari wong kan sepoi ka por. Ngalai thu lupa lambau Jeremiah. Bahkan sepoi ke por, bahkan ni kadai ke bangan pelong ke jutang ngan tau baka yeng kisngi ki jonga. Ha kita kisngi wang. Wang ngan bu iki hukum jonga iki benta iki bersepok jongki. Ngan tau iki ke Dohnud jongki. Fi devi pulih bahaya ke ni ke dekat ni ke mat ublay un tau iki ketien ke jauh. Mdai shoot daga ba yabo bani bo kalenda bani tho itu sipo hukum bani page no not that come day kum ta ngakwa ba pina snga bai kene o ong nga kane ga jutang ngan thaw ga yeng Israel den kita gi sngi ong try ngan bo igi hukum ngan tho kane ga ktien hukum ngi ga kren ye ga ktien ga jo play ngan tho shu ha ki maulung kini ap ngan tho shu ang no ngan tho igi hukum jonga hagi benta hagi besepo jongki. Bat ngan tho yaka haga Dohnud jongki. Meneo polo ang msim tho shu daga sia henrei daw mensim jong play. Bat pinda puli nang ni uang ngan tho yaka hagi Dohnud jongki. Ngan long play jongki kiru kinong ki briu jonga. Fi hang ni Ukraine sepang kata ke jinge day ke bejan hapdeng jong brio berblay un peteng biang un wanra biang ya kata ke jinge day ba un pelong ni ki khon ki jong blay un khat ingi ki khon chenrang ba ki khon kan thai fi gane ke ktien ke day ga bang kwa phenio menta ke sngi Ongan bu ye ki hukum jonga ki benta ki besepo jongki singa bau ongan tho ye ka ga Dohnud jongki ban ngalong blay jongki ki long ki brio jonga fi na puli ye ne pin sungot ho ki hukum ki bo blay kwa ban tho na ma ongi ke jutang ka berim ki ladep pen khen ba dei na ka daw ngakwa ba pin da puli ba hai ni ngalong kani gadi ka lendang ka bang idan ka mana pulih ba uang kam lo fitip uang hang ne uang ngan pu iki hukum jonga ngan tho ikat yaki haga Dohnud jongki fi nga syukran tang kendiat chua kani ka pa balai dan ki briu ki bahadu menta ki pulih ga Bible ki mla ban ken mau pulih ga Bible mla sngot ho dan ki besem problem adu menta ki sngi ba pulih Bible mla setia ban ken mau bon ba ikata ngamben ram tamba ngatip balai gi popligim kan mau fitip kadaw kadai pinum kan mau kat ba pidang puli de kli jok fi ndrius pa khat light li kidan ki hukum aga Bible ngam nget bi ki khon Israel ki kan mau lut ki haban recite iki ban puli iki malaga por and blay wang haga tak sngi aga bangan tau ga jutang ga betamai ngan tho iki ktien jonga mdei shu agi tu ki kat mdei shu agi tu ki maulung kini am ngan tho shaga shaga ni ga Dohnud ka bangala pentamai mat pinlap ubriu balayo e ga jipentamai jaga Dohnud ubala kha arsin na ka ktien ga jong blay kala wan shu uban abu yos ngau do mensim jong blay baga kren chepo ka Dohnud mdei tamba ka wan ra jing shai ka shongsa ha ka Dohnud bal tu briu kun mau sa yaka But day da kektin ke jong play bapila ban Sumar ga Dohnud jong pi pimla da ga bishukut jingmat mapi la da ga Dohnud jong pi kampat yo ye ga jing pentamai pi klempat rung chi ga jutang ga betamai empat khas ye ne ga jing im jong pi pimpat la setia ban ken mau gi khot Bible finom la ban sngot ho ye kektin ke jong play ga bejlio but kanum dan jing mut ru ipi namakan mi bet kabam day na ga Dohnud Tagadaw nga kwa ba pinyo nang ni Ukraine nang ni wang yakikitin jonga ngan tho aga Dohnud jongki wang sakaway nga long blay jongki kinong ki briu jonga
Man ko le ko way wong kinom hikai shu way po way lo baramajan bar way po way lo para ga bang tu tip utrai na makibaro kin sa itho yanga na do bo potam na maru hadu bo kraw tam ong trai na mangan map e jing bom hok juki banganam kin mau shu ya ka pop jonki katakin ke de jutang ko betumai ka bau blay upen to mai let na dong shinang bana bau pen to mai ubo igni ktien ka bening kong un tho e ktien ga donon ka ba ar pipuli yang ne wong along blay junkie ka man upelong ki khon ge jao ka ba lai ne wong kinom hikai shu way po way ala paramajan pitip ka kren ne wong baro kin itho yanga ka kren ya kata ka intimacy ya kata ka jinge jan ka jinge slok ka ba jan baru blay ha ka jutang ka barim kimla kumta haka jutang berim de tang Moses de tang lingdo ki be yo bani kren bani pelu jingmot berblai ka taru daga jing shep ting Rea din bo jisu wan ching ne pertai wai ke yala ka jong ka jing imbani ap but daga snam jongu wai ni ka jutang ka betmai but la dangi pediang yu jisu kris ngi kala ka bamut ngi pai shu trai la kapat ingi sha ka hima ka jong blai la pentmai ka donot jingi pinyo iba ka donot jingi menta kan sakala long ka donot ka bo jisu ong meneng la puli ka gospel Yohanes long menyo la pi puli la pi nyo la pi pra wong jar kat ubangai nga wan bandi ki wa im kini mi no na ka Dohnud jongo kanu mi shu ga men sim ka ba paman kanu mi shu ga ka ba peniam kanu mi shu ga ka ba sneo ka ba thala na mar pila don ka Dohnud ka ba tamai pinum sngot na iruban perkhat ya ka ba sneo pinum kwa ban peniam Pim kwa ban ya bonon pin snga wit bandan ka jing ya thot ban no nga shay perkhat ya gane la da ki priu ki ong ngala yo mat ya ka jutang ka batumai ngala khapat chi ka imau play pitip ka ban kong e ka bo play pen tumai ka de ka Dohnud kan ma ba ngi priang yu jisu ngi klam priang ka kle ngi priang ka Dohnud ni klem priang ga met ni priang ga Dohnud din ka daw ko jinglang niam long kristan kamdan jingmut ai la da klem khapat yingi shege hima ka jong play bat bangi klem dan ya ka Dohnud ka betamai kamdan jingmut ngan ong bet yepi kamdan meaning kammen toy ngan ong bet namar katkum ka ni ktin ka jong play Sapuli mapi stisi ki Hebrew nang bepra kad khat ke bepra ter ukot ye kene pet ngana puli fi ye kene ke stisi ki Hebrew haba tho ye kene wang nang bepra snap ngan puli nang khat bepra wang namar habasham jingduna ki kamat dunai ke ka duna ka tu jutang ka berim Khmi ki sngi kinwan ong tribe ngan penong ka jutang ka betamai ba yeng Israel ba yeng Judaru lakot ye ke ye ka tho Ezekiel ye ka tho Jeremiah wang kat bakum kita ke jutang ye ke bangala penong bat ki kpa jong ki kita ke sngi bangala petini ki ni kiti banyalam ki na Egypt na kim sim la yai ne kita ke jutang jonga ti ngati ngala le ndet ki ong try na bakani galong kita ke jutang ye ke bangan penong bat ke yeng Israel hadin ki sngi ong try ngan bu ye ki hukum jonga ke jingmut jong ki bat ki Dohnud jong ki ngan thoi ki ngan no blay jong ki no pailang jonga we po we bro hikai unom hikai shu ye lo parabang marjan we po we baro ye lo parada ke ong tu itu itrana ba baro ken kini tho yang ada iberitam hadu bakrautam naki nabangan isen ai jingle baman jeki ba di pop jeki nganam ken mau syo dakabu ong ke jutang ke betema ula pelong rim ke benengkong tiga ta ke benang rim kala nang temen bat kala jandu no fitip kene ke kitien nang ne gamot kala do no sendan obsolete kala dam no ban ngakwa bangan peni finang ni ba pide fin skotho ya ke ai ka bau blay kwa banyalam la da ka dai yangi bangin sumari la ka jong ka Dohnud ka benengkong ba fin sumari la ka jong ka Dohnud ke dai ban khapat efi ba fin yo da ka Dohnud ka betmai banang ta kan mi ki jing mi jong ka jingem dengan seperti fin da dien bau blay la pen khapat ingi ngina dan ka Dohnud ka betmai ke ai ka bangin le nang ni shkhmat kenang bana ka Dohnud chingi kan mi ke bakrau ngai blain kur khui fil bana ke chingi kai pangini twai ku twai nga ai ngo ye mena ma ba me yo sngawi ke ni ka bang kren bang twai ba men kta igni ke brio be ke sngaw tho
baki don kaman yo yaga Dohnud ke betamai daga baki kapat sige hima ke jeme badaki rung sige jutang ke betamai baki yo mat ke jingkala ke pamut ke beshisha trying islet sheme ke porom kerten ke jong jisu amen to blame ke khuipi ke bleshbon